Pendiami ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Straight la matai hniat Kumba pilai kamala ami pokok kubo ngi lapan benaru ba ngi sedang ya ka indefinite strike entah kasing ka khalai tarik tong 9 November kani karai ngi shem namang ila iba uni visi shim kya utho lai puja ya pokok kubo hanrai uong ban keren tang bayaladi don sine nado khandai tarik hado lese khasan tarik ushim shuti ule che ingim tem hanrai uong ba ngi kwa ban keren ngi de bania keren tengi kajing kya khi jongi mentah kasing ka indefinite strike al along ba nila poisa ka jing namar ka ngila ai ki jing tho ngila le ki general assembly ngila le ki press conference hare new brew imat umsutho ba ka kamram jong vc ude bandon hangni de ban solve ki problem jongi bandon hangni hare sim khya ya ka kam suja klab ekomne hare ngi sngo comment ba ka ne ka indefinite strike jongi kalong successful amataski namar la jen bar khoi mde jen bar khoi 100% kam don bashim class kino hikai kila ya don la corporate babat ngi umdon ki khna ki bapersha ki test ki berbu matakas ngiru kila ya ra no khamsadin nama ki sutho ba ki no hikai ki nomsim class ki student ru ki sutho ka jing ki khemya ki adon po class tam ki sutho ba nomdon ka class then baru kaki classroom thli ngila ayat keleng ne classroom jong ki social science ngila po school of technology ngila le ya po law department ngila wan po cluster of classroom jong ka science ngila rung po ka social science building ngila rung ki science building ngila baru kaki classroom ki thli sudah namar ki suthu ka jing bala warra ka ja ka ne ka jing yakhi ka don ka nongrim namar ka de ka namta ka jing bha jong university ngismo komen shi ka de ba ki simkhya ya ka ne ki corporate umdon ba prasha kalau ban 100% successful kaneka sngi baningkong hanrai kumbangi la de ya keren pramangi hapo ja ngi ong ni review man kasni tamut kat kumata kasni la sutho kala along kumni la shai kan betang biang te la shai peding sa review yang namar on day to day basis ni ya ele ban review ban sutho ba ni de ban poi sakata ka thong jongka jing thumu jongi namar nimti ovc lano unwan ka shong hei mata namar manta ka sa tang ka kamram jong i lada ibriu imshim khya ya ka kam hanrei ka jing do nongi susu kadon hike jing thut jangi khana khindian hanrei ka jing thut sipor le se kanora jing montoi hakap hagi por banwan hapo kan hu ban bia pan bet igini ki kurum karna banor pon hu ngai skemba ngini ya sha kino hikai ru gini asha ki student ru gini asha but ki non teaching staff kumjo apo ki ngai shobangan klet le se gini ki non teaching staff ru ilaya don be hang te po administrative block don ba wan tre le tang itu ki casual ki ba mde ke me hap sho apo kan ni hunsa kita te ki ya tare mula handai ki ni ki khot jang kan ni hunsa 100% but library but ever a por kha ki la ashim banta kham don ba tre kam ta kasi kat kum ka jing kap kat kum ka jing all jongi ban longka indefinite strike ta kasi ngi skemba al esela shairu kan longka 100% successful kunga jisai la ekra sikran ya ka jo tambang ngatrangan ban be tangka wai ba uniu visi sim khya ya ka kam jong hukum vice chancellor jong kan nihu ngatra la dare no vice chancellor ui kat kani ka jing ya khi hangne kan sakta ya ka pule puthi ngatra la dare usim shuti ru la wan phai wood ban keren bat ngi ban ya ban be ban ngi hanre usu he tangga keren ha pokot kubor uang ngi don kamar keren ne ubri don sene la dam don bri sene ngin keren bat nongim la balik keren ya ketika building ban hang tai nama habdon uvc pen pau ba kum bangila se ngi borobor ba uni uvc khan khya ya kene ka kam vc usu wan hang ni ma tang mansu enjoy ke facility jong kan ni hu hanre umut mansu le time pass be ne un le krum karam lai phujaj un ora ki bri na bar kham don an kham don kanun tamut ka ora pen pau bet ba uni ubri le se long fit man shang ha ketika shuki tang ba we le ban pen ben hanre ni nang ya be shakmat ka jing ki jong ngi skemba le se ulada wan phai ni la ban pen be kini krum karam tang ba ka kondon mangila bo kum jo hi ba yo to technical officer udah ban weng namar la thung yu klem don an klem don kanun la pen khen lut ki an jong ka UGC la pen khen lut ki an jong kan ni ho ngi skemba la da one file se un weng sang tu se la weng ka tu le se ngin yat ka jing karen shakmat ki nama ka charter of dimas jongi ka ki bajrong ni so thu wa le se haksis ngi unum la an pandam hanai ni kwa ka jing kula na ling jongi ba haki por badang don udah ban I think penting ni kumbangi ka time bound solution mo udah ban ai ngi ka solution ba hapok kat tu kat ne por ngan pendap we are lai sausan kat badon kijing dawa jongi hare mentau buri don sene tele singim tip perkhat kumno le singin up hadon dawan phai hare ka jing ki jongi kenya besma kai ka ni mangala ong kane ngi review man kasni e nganum la than ban batai na wala shai ngi ngi shong biang gajak banya review ke la jam ta kasni ban ngin kumno kan ja yo la shai hare ngimpat rai kumno ngi sakmat na makane ka indefinite
tamot ngim kumbang ka kum ka jak ini syang perkat lasai ka future course of action jungi kan long kumno andrei yaw mentahi kadang peteng baya kan ka indefinite strike Ni bau bisi last ni tu so. Pedek banyak. Tengi kan ni ka strike lawan continue. Satu ka belum ready pun go to the extreme mah. Pai mo kadang ngam numpa ban batai than namar ngi don kamban perkat kum ka jak no ngi suthu ka jing jungi khana komuno hikai ngi suthu ba ngimla an penduk than ni kan jing puli puthi jungi khana Kamtam mata bala azian exam don kita sih. Hanya ya kata pada ngin saya perkat dia pok aja kumnung le ba ngin yo ya kajing dawa jongi ban nginum kata tanya ke pulih putih. Tamun ngi hap strike a balance mo kumbang hap between our demand and the future of our kids. So I think we'll make sure that there is a balance between the two. We'll make sure that we don't allow sufferings of student to continue for a long period of time. At the same time, ngilong resilient, ngilong resolute. Maka demand jongi uvisi udeman pendep haki por babiang kamtam ka demand bangila abok ko ba hak mado ba diban weng yu tau technical officer bala tung klem don ain klem don kanon kita ka syong nama haduk menta ukran makana lai puja pokot ko baru upadan ka sithi ba pha sangi mundon ka formal invitation bania kran tingim tip u don jingbu jepur khade yu haka jabeng jo ngim tip kayat kumno Larang ilayo ka sithi ngine syong weng ka jang ngine perkhat ngine kran halor kamat kumno ngine sakmat bangin yo ya ka jing jabru ajo ko por ngin wara ka jing syong suk syong sanya pok kan nihu ban pen yo pen bet ini kurum keram bala don ne la bun bana menta Mereka nomor dalam umbang hiu Rohit Prasad kaji isi komprek pun. Ya kata ngin ya perkhat di namangi ka syong ladang yo ka sithi ne i formal invitation letter bangin ya ukhot yang iban kran ngatrai ka jak kan ya rai hak to kapor kumnu ban le ya kan kam hanre ngi suthu ka jing dawa jungi dangi lese dangi kundu ye iru ka ba hak mado pidiban weng lese boro sikata ngi ong be ye ngi menta hak ma jungi ong weng saune ngi laban ong menta te ka syong hangi menta lada ungi yo ka sithi ngi perkhat kumnu tama ka jing dawa jungi kan be kumju hak le do kan don be le lada ukwa ba un khot kren ngi kwa ba un yo mar persya ban kran ini kran be ba weng saune long kiwi kam ngi laban keren laban penbet da kapor ke bahadin hanrei ban weng yong ni u beriba pila tungkam kram da don an kan don kanun laban ken lut ki anyong ka UC ka model recruitment rule bat ka nihu rules na thal don kam ban ye keren la don kam ngin lej ngi nong mar khamat ye ya kata ngim salia ya kata namar kata de ka rai bang la sim na liong jak hanrei ka kom keren jongi pade ka shong ka dangi layo ka siti ngin ya shong perkhat bang mat ka jak kumno ngin ya sakmat ya kan ka jing ya keren badu bisi halor kini kimat bangila bo hakmat